Try. Yeroi try. Yeroi try. Nên công ép ai ngồi biểu lấy là chúng ta là cả giàn miết và ngài cũng lấy cái phi bao hoặc là cái vật thiam tâm của chúng Giêsu thì cái này đẹp bao nhiêu đuôi thì này ya đẹp đẹp chẳng gặp tiền cái chúng lấy thì cái chính cái bảo an ra cho phi chúng ta là ski cái cơ thể ngà là bộ không nô phiên snow thô ya cái chính snow ngô nằm ở cái đơn cái bìa cái bà cái snow cái là tiền cái bảo all bà ni này bên long cái bà snow ngô tanpa kim snow thô bà hát cái nô cái rukom pin snow ngô giàu try men nên tại ni ya đẹp chẳng gặp tiền cái chúng lấy ni ya phai năng bát ngà Shaki Thessalonica kalau nong Nikong Thessalonica kalau nong kaba san kalau kuat kaba kan riu Fakti ke jom play ko ong kumno to pinyele kemen halaka sngi to duwai ken dapot haki aka baro pin ai ngo namar kani ken kalong kamon kublay ha utres Jisu shapi Kiba kumno kita kibriu kiba nang bang sngew kani kada kuat kaba kan riu ko ong to pin le kemen halaka sngi kibriu kiba nang ban sngew kidei kita kiba nang ban le kemen how try man Amen. lada pinang ban le kemen kawat pinang ken ba pin sngew yo try namar haba sngew si ngay pinang nang ba pin sngew yo try namar haba sngew si kami ru sa kijing knyom amen namar haba ni sngew si kamen siem kawat lada pi sngew ru kawat kata ka jing sngew kam long ti ka ba kiu hak ma jong lei namar ba lei namar ba kam kiu hak ma jong lei namar ka tin ka jong lei ko ong tum lo galatia san aku ar ko ong mo so jong men siem ka long ka jing kemen tila rapi ai ngo makna da ka shitur ka jong i hana rapi long pat kibriu ki ba dak da ka jing sngew si ka ba mot pin om yo ya ka jing sngew ngo ka ba kiu hak ma jong lei namar kata ni de ban long kita kibriu ki ba kumno ki ba dak da ka jing kemen wat ha padeng ki jing tunjo ki ba bon jat te ka jing sngew ngo ka jong piru ka long ka ba kiu hak ma jong lei namar ha padeng ki jing tunjo ki ba bon jat hana pinang ban let kemen ba kata jing ai ngo jong piru ka long ka ba kiu hak ma jong lei man namar kata to yin long ki ba dak da ka jing kemen ha ba pi mat ha ki jing tunjo ki ba bon jat namar ka tin jong lei ki ka ong ba to nyau ka jing kemen sudah ha ba pi mat ha pi dan ha ka jing tunjo ba bon jat namar kata bangin let kemen ka long ka ba dan kam ba ka jing sngew ngo jong piru ka long ka ba kiu kroi hak ma jong lei man ba chisho ka ti ka jong lei ko ong kum no kong to pin duai knan da pot lada pin sngew ngo shi sha yo lei ka ba mot pi ko ngo ru ya ka ei ba ti ka jong lei ko ong to duai knan da pot ha ba ong duai knan da pot ni de ban sngew tho ya ka ni ko wei ong dei ban ong ban chu shong special de ba utrai ro ar ka sau tenta nama ong klan pot ka bot klan pot ka bot kum ba ni ring siem kum ta ni ha ban duai te ha ni ha ban sngew tho ya ka jingmut jong ka jing duai ka jing duai ka bot ka de ka jing kinya ka ba ni kinya ka ba kiu ha ma jong blei te ka bot ka don ka por ya pi ka ba pin shong extra ba ku blei han re ka wei ka kam ka ba ha ka ba pi le ata ka de ka jing kinya ai ngo ha ma jong blei kata kalau kum ke jing duai ken hak ma jong blei kam da de e ba pin hak sho be paro ar so ta pin chong special be pinom yot kum kata kala na ma ni dan long ta kibriu ting ting hak ko pi tre kamru kamu pi duai kamu hatoru ada kata ka ba pi duai kamu kada pin long si sha ki ba sngew ki kam ki jo pi ki long kum ki jing duai ki ba kiu hak ma jong blei kum ka jing kinya ka ba em man namar kata ha pidan ha ei ru ka pi ya yanti ka ba mod pidan kam ban duai pi shong kali duai nga ting ting ha badang yakran ba no ru ha mun siem ko jonga ka ot ka duai ha ma jong blei bat kam tam ka mod ki kam ki jongi ki ba ni le ka de ban long kum ka jing duai ka ba kiu ha ma jong blei ka ta ken ka ba ni duai kan da pot han re on tan e uta
nama kapten kapor bang jah dan kapor bisa dan kapor tiak amat teh nere tadi ke jingmut atau syata teh ai bani long ki bas sngew bani sngew to ngin duai klan dapur hagi kamru ban haga jing duai ru haga ni duai ban mon ka ba kiu ken hak ma jong ble man ban shi shok ka ting ka jong ble ko hagi ai baro haki ai baro pin ai mu nama ka ni ka long ka mon u ble ha u kres shapi kapor haki ai baro pin sngew ku ba ngala ong neba lada ni don yo men sim jo ga jis sngew ha pin ki jing ten jo ki ba bon jai ni de ban long ki ba sngew nama ko ong kum no ha u kres shapi kamut kum no kapor ba u ble hi ula hi kai ya u jisu jongi ba u jisu jongi wa ju don ba u ble u sngew tho ya ka bon jo ble ba u ble u sngew ten nat ha ya kan ni ka jis sngew ba ni yo i ya u jisu ha ba u pendap ya gitu di sau hajar ba gitu di san hajar ka ai ka u le shua u ai mo shua amen but haba u penim yo Lazarus ba sa giwe de ka ai ka ba u le u ai mo shua kamut lang ba u jisu kamut shengi kamut kawan ka jihi kai ba parabor ni ban long ki ba sngew ba ta dang nang ban sngew ki kamba ki jah ka jingim ka jongi ni u jisu shua u le ka no ka kamba u ju ai mo shua yo le ba kata ka jing ai mo ru ka de ban long kat ba kum kamut ka jong ble pa jini da ka ban ni le ya ka man ka jong u ha ban ni sngew ka jingu ka jongi ka kiu shap ne ba kum ta ki kamba ru ki jah ha ka jing em ka jongi bat ka ni ngi i bo jisu jongi hi u de ban nang ba ha ban sngew bat ni ru ni ha ban bo ya ka nuksa ka jong u amen ba ni pek chu shu sam his pa lai ka du khat ka ban ning kong do ka ba sao sam his pa lai ka du khat ka ban ning kong do ka ba sao ko ong no ko ban sim jong a to ko ku yo trai ba ro ka ba hanga ya ka kurteng ba khu jong u hang ong ko man sim junga to ku yo try ka diga tin ku kabot ka diga jing sngew ka bong dan kin tien bangin ya tho lan le bangin ong ma jong play kan tin ku ka man bangin sngew palat yo try ka ai ka badan hani ni ha pan sngew ka ai ka ba pi dan tan ta ka ai ka ba pi long tan ta hi ha pan sngew ya utrai man nim june ban klan ya ka ni nama ba ka long ka ba ha shisha nama balai ong no but what klet i jing le ha jo u baro nim de ban klet i jing le ha jo u blai nama ba ni yo kasni ni yo kal er ni yo uslap amen ni ha ban sngew ni yo ka bang bangin bam ni yo ajan bangin pong ni yo ki ye ba ngin shong wa la ni shong wa ni la ban si wai wa ni ha ban ai go you try amen ni no klet bangin ai go you try must have a pk Pidan kapan sngew yo try namar men me paro shime mula sumar yani namar baleng ye imin hakide gisi ye itu iba cheres habden ke jing yo thia kila yawan man ya sak nya rei habangi ni khem step ni dang yo iban ni dang em ni haban ai ngo teng teng ki priyo pidan ya dan ti shani ba shatai hasurak ki jaga jing accident habangi poi haye ni de ban sngew ba ble udau ke re ni ma amen ngan machu kan mau yang tang ami tan yang man tang ni rung ay ko utrai badam mo pay ni rung ay mo utrai dang ala pay si bet yang mo ay mo utrai naman ting ting ki breo ha badang ya dan ti ki jala jaga jinya ting ni ha pangin sngew mo yo utrai ti ha ba pi latia dan mi pi ha banai mo baro si sni ulo sumare pi na step ha pi pi ha banai mo yo utrai kita ki jing sngew mo ki baret baret ki long ki jikinya ba epak ma jong lei palong kata ka jing sngew mo ka ba u blei ru usian sngew ha na kata wat nam klet ya kene nat jo ba pidang ret kume pidang kaman kan mau ya kene ban sngew yo try bat kalong ke ka ba ha la pinang ba pin sngew yo try na mar ki don ru ki batang ban bam jar ki yo hasreni ni dang yo ban bam saja ka sur amen ki don ki priyo ki bom yo ngala yo i habang asyong ha potring te ki priyo ki latam ka jimbam ki supret na to na pot haki bat ukso ruwan kene kitu ki priyo ru kitu ki nong krong ba pli ki le kuno ki ya kene lang harani ti ni dang yo em ka bang na ba ka ni ha ban sngew yo ble ya ka ka ba ula le ha ha ga jing em ka jong ni amen ba chu chu ka jing ka jong ble ko o ba ma i jing le ba man jong ha ba ro
jong ya man. Namar ba puma ik jing tunai ik jing palat ki jong ni hapan sngew ikata. But kai ke bagi hapan le hapan ni sngew bagi nam le shu ya ga jo shi ya ga jo. Ni hapan pet ela ka jong ka jing la da pi sngew tho ba. Publik ulama ya pi. Om dei pak tapi chu perkhat ba publik chi ba ma ngin la biang chu sngew ta ka shin tur om pi sngew na do ka men sin ba pi ya put prasya ya ka ka ba pi chu pen mau yo trai. Hoi. Ni sngew ulama ini re ni la sngew pa ni le ya ka ju shi ya ka ju ni de ban le som tang re gin pan bon no re ba ni light not na ki ta ki ba ni ku pan sang si yo trai na mau trai chi ni uma ik jing pa man ju ni ba ro. Baru ini wana ke jing long pop, pat hawa ni la sat ini dekat senam jong serai tu, dan don hi jing tu na, Henry, ngin yai, sngew ya udah kabar ngin lek ya kabar man jong tu, bat kau angkum no, ubashna ya ke jing pang jong habaro, tadi kau ang shna kau buat penkia, kau pakai tin, kau buat penkia, ti kau buat ni kum kipriu, ni melarat lagi jing pang lagi jing shito memang. Ti haba ni yok kia kamut ba udah wai ubang ni yok kia Henry uplay wai ji start di doktor bakin shnai gitu di dawai bakin ai ni ba haba ni di yok ka jing kia ba teng di da wai ru ni shiru wai ni la yok jing kia ni haba sngew ika taru memang nama ka jing pen kia kawan me nang bleu ba na drum nama kata ni haba sngew ba tang ni jing pang ba yok tre ba yok kia hidan ka man ai ngo yo bleu memang Amen. Hakan sngew naman ugnay jumi ula lep ha ka jingem ka jongi bagi ni pe chu chu kolosai kala dong ka ba ar ka dikhat ka ba nriu nyo namar komba phila pdiang ya ukres jisu bautrai komta to ya ha u lada pindong ki ba sngew yo trai wat nam hon tang ba phila pdiang yo trai jisu cha ka jingem ka joki hare ya tru ko ma u man pin ya tru ko ma u kom no pin la ban ya ko ma u man ba yo sngew ka ting jong play ka ba ki shakri jong trai ki higai pi ha ban le ka ta pin nang ken ban ya ko ma u but man ba pi pule ka ting jong play pi yo i ka e ka u jisu ya ti ka jingem ka jong u ka ba wat pi ha ban buat ya nuksa ka jong u man kata ken ka ba wat bagi sngew yo trai ha bagi la prian ni ya tru ke ma u om dei ba ni la long kristan ni la don ka kerteng ha ko ying mani la biang yo tang long jing ta mereka bedeng pinom yo dan le ke ma bat ka ong kum no ba la pen so thie ya pi bat ba la ya teng ya pi ha u lada pi la ya ku ma u pi la puli ka chin ka jong play ka ba mo la pen so thie yagi ha u bat latte ya u hangi na marbalay na bani ya kat bakum kamon ka jong u latte ya u hangi bat ngin nam ka loncho dalele ru em bat ong kum no bat bala penes kem ya pi ha ka jingen kum bala hikai ya pi ken ba pina roi ha ka ta jingai mo pin yo e jingen bat pin yo ru ya ka ta jingroi ka jingai mo ban sngew yo trai haki eki beretang kini ban dong kiba nang ha ban sngew ban blei ru shem sngew ha ya kita ya kiba kum kita ki kini pechu shu izya kalau dong ka khat a pada khot ka bas sao ba san bat hakata ka si pin ong to ai ngo yu trai tu phat pa de ka ten jo u to pen penai jing le jo u hap en jat pen re to pen mau ya ka ten jo u ba la ten tiu la da pin dong ki ba sngew ngo kam pin om le rai man pen penai sha thau trai jo ngi men Amen. la da pin pat sngew ngo yu trai pin don le ka jing le rai ba pin fly ka ten ka jo trai na pin jong pi baro ki badan hang ni la da pin junu ban fly pau jisu la le ka kamba ha ka jingim ka jong pi ka mo pin pat dei ki te di bandang mat sngew yo trai pi ha ban sngew pi ha ban fly ka kerteng ka jong trai pi ha ban benai ka kerteng ka jong trai nam jong trai yo ban kurku shu shu i ka jingim ka
jopi. No tu ruai. Ya utrai. Nama ulale ki babahatam. Ki priyo ki basngo ki priyo ki banang pahaban ya ro ya utrai men. Maruai jing ruai rutang bacu ruai ya utrai te maruai jing ruai jangan ka perkaya men. Hanre tang bacu ruai ben. Ya ka jing ruai ya ro ya utrai ki priyo ki basngo ki nang pahaban ruai. Hakan no ka bentang hila bet ban ruai hapan ga jing sngew siru hila bet nama bale ki sngew tho ba ki jing tin jo ki dai tak shi por ki nama kata ki nang bet ba kin sngew ba ong no to pen bena ya kani ha ga khndau baro ha ba pi pen bena ru om dei te ba pi da jing priu ngan pen bena tang ha ini lan tang ha itu lan tang hi ja riu khasi han re kat ha ba pi yo kalate ban kran cha phang turai ki ban kran bet hang no hang ru phim đây bằng bộ cuộn bằng fly và cả protein và trong trai bằng phân fly thì chính lệ pha và trong người men. Khi biết cái sao như phi ba, ô phi là biệt, chúng ta như tàu Giêsu bet chúng ta hàng này, ở đây thì ông chúng ta lấy cái ta là để cái chính cơ khu các khảo. Là mà tinh anh đã phi là show ở chính ít trong trai, phi là sngew hoặc là phi là show fly các hà ba là xem khi biết cái ít phi cũng phi biết hàng này mà trong đây mà phi là start. Amen. Nama beli phi có nguh, yang cái tin cái trong plate cái cái ít mà khi biết này, mà không lấy pat. Pilong ki basta. Namar katangin no pot bagin pla hakmat jongo ya kertang uturai kita di ban no ban pla kini kita ke ki bas ngau yo uturai ba kim salia sho bagin pla hamno hamnuru tara shakran ben ro omlele tara shak ben thir omlele tang bala yo pla kertang jong trai ka men sim kala kemen amen. Ba shishu ngi pet jakap kala nong ka bani kong ka khat ka ba khan nyo. Kajingai babahawaro, bat kajingai bajanai, kalong na drong, kawan hiar na upa, kajing shai, bat ubamdan kajing telasyo, lemne ka sngew kabashat na kajing tela. Kakti ka jong play ka opa kajing ai babahawaro kabajanai baro kawan na utray na matatangi haban sngew ba omdan ka ka basniw ha kakti jong tray men. Amen. Om judan ke ek basniw ra ka ja ka ek basniw ha jingim ke jompi wat judan no yo ble hen rai check yela de dan ke ek ba duna ha jingim ke jompi pala da pi yit pa yela de pim lap yela ta jing duna pi ha ban le kum ne pi ha ban duwai kat ba kum ga jing ke jom ble mbanga la jule la da pi gran be ka ba kum ga jing ke jom ble kamot pin sa yo moi ke juba ada kecil ke jom play om lesson apa yang joki ke pang hang ni dengan kidon ke tu kat ni ke badon ke jing kom kaba kalau kum kadak kaba kamdade ke jing pang kaba jor nama kata bidang yala banedon hang ni dengan ai jing ni kai pi ba pin sngew tho la pin sngew tho ba pin sngew ngo eu try pin sngew tho ba pin yan hi ha ka mon ke jom try han re wat hap ding kata ru ha do men ta pin khat yo ke jing kia ka ai ka bidon kam ban le pi hap ban Shim ya kato ka Petros ni kom ara kusau. Pihakan shim ya kato, pihakan kran ya kato, ban om try ni la wan she tadi ka perthai. Ban sha ya halor ka deng na. Ka ting jong play kala kran ba da ka jing jam snam jo me la pen khia ya na namar ka ta ngan om priang da lele ka ni ka jing pang ba ha ka ten jo me ga ban khia an ka sni pi om bet ma be ka ni jing pang ba me wa buram ya ka ting ka jo me namar ka ta pen khia ya na ka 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 ting ka jo me ba da me shem ba ma duna ha pen i yang abang ai boring abang kala ka buat ban ayo ka jing khia. Amen. Amen. Kata ki ha ban le ba garanti ngono ba dong yepi pin sa yo ka jing khia na ma ngai yo ding la ta la na pang mga wa de ngong hai ngala le ko la da ngom shim la le ko pendak ya ka tin ka jome ngan priang ya ka kitab jong jo ma ka ka Old Testament menta ka New Testament me la ban ket la halo ka ding na ka jing tem boro balai nyang na de ban ket ka jing tem ngam la ban priang la le ko ya na manta lada don kapok hanga super i kapok hanga bangan yo ban kala ka bomot ban na ban bor no play o play mu super i jing duna ka jonga ban wa yo ya no hanga kala ka bomot kan nama kata pidon kam ban lek kum takut ya ka to krachi krani ka to ba jo shi ka jo ambe puli lendat ya ka to ba kran ya ka to ambe ka ngam tre ban piang nama me la kit na me ngam piang da le yang ban dak ka ba piyai om kam ka to ba jing pang ka ban pet na pina mar puli o la sha lada om yo ban pendak ya ka ka bala kho na ka tin ka jom le kang jumi lin re ka mi ren ka ban ka bo
por baka pendap ru ha baka pha Amen. amen ma chi shom ni ye pet ni kon ki chronicle kala nong ka ba khan ri ba khat ka ba life sao na ba long ba ba na ma ka jing sngew jong u khane junom ka jing sngew ka jong play ka yai ne junom hin re bon sin ka re ka jing pom yai ne ka jong ni ba ni na ba yo ma ki ka jing ku ki jong play na ma ka tau play ju ni u long ba da ka jing sngew ha ka no ka jing la na ka ba ni don man ka no ka ban ta ka ba ni don la da phi nang man wa e ka khat ka jong play u le ka kam ba ba ni sngew ye phi na ma ka ta ni ha pan sngew ye u na ma ka jing sngew jong u ka yai ne bom ju ko Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những Hebrew kalau nong kaba khat a kan khat kaba arfu fra namar kata ha ba ngilam piang ya ka hima kabam penki tong yo ya jing sngew da ka ba ngin ai ka jing shakri ka pen sngew hai u play da ka ba guram pada jing tin guram amen ha ba ni yo namar ni yo ya ka hima ka ba om la kan penki ya ka ba ngila yo yu trai om dan shok mano bala on benki yangi bat kadujak mu kam dan bor shok yangi na mat ka ni hakan sngew bat ha ni sngew ka om kum no ka ti ka jong play ka om ba da ka bangin ai ka jing shakri ka pen sngew hai play man ni ha ban ai ka jing shakri ka pen sngew hai play men ne hang ni ki don ka to ka ni ki ba ya shat man ki don ka ki ba shwe yan ka kum ni te kap dei ban long kum do man ni na shan ni ban let man ka bon ka jing shakri ka pen sngew ha ka ma jong play na ma hakapor ka bingi dang yede hiru perthai arsin sawa ka jingtan ka pun khisin kai man yim jule ranu o da de ka par election ha yo ha rom jule ran man ya sha te nam tau trai yim jute bangi snow le ran namar kata ha bangi snow tho om dan bor sho man ro la kan pikhi ani ka jing chakri joni na do ka jing tuai ha bangi tuai da ka man sin ro da ka don ro pat ha bangi wai ne ro ni de ban ro na ka man sin haba ki tu ki nong aya ka praise and worship haba ki ong tu yele ka action song wan nong ship ba pi la dan nyo ho snap pra ho snap la di sa ho snap ba yin yin long sho ba ni lek men hare burom ye ki tu ki nong ya lam nang de ba ki ya ship ta lang par ho ba ki ya shat ni lek men kum ba ki nong ya lam ki ya lam nang de men Amen. ta to ba pi ba pi ye chi sai ble pi ko ngo tu ki nong ya lam ki ong tu yele ka action song kamu ni dia lek kita ke action sama amen no ni lek na kon tam turai ta kalau ka pun sngew hai u play ba na ma ka ti ka jong play kong no kong lek ta ngi long kong ki khna ngi nom yo ka hima ka jong play te ki khna kim ju le ran amen Amen. te nam tau play la pi le ran ka mo ka ta nyim pa nam sngew mu u play her la ngi ta cho ka jing le ran na ka ta u play kong ka jing sngew mo ka jong ni ka long ka ba kiu ha ma jong play amen nama kata ni haman sngew wan ai ka jing shakri ka ba te pia but la da dei ki ba shu mi be direct na yen la ne pila poi kham floy ka mo ni ne ban be ya ka po te hele la da dei ba ki ba da mi na yin mani ni da wan ki la thangan ki haman bam jai ne ka mo la ki slam ru ble te ya kata men te hele ni ne le be ban be ka po ka ba biang te hele da dei ko mani ba ni slam man wan te teng ni la slam palat te ka mo ni la ban slam ru ka mo ble te ya kata hele da ni mi be direct na yen kamu ni haban be ya kapor nang ba bale ba kata ka jing shakri ka jongi ka ba share sngew ha ma jong play kam de gi bangin slam shaka jing shakri ka ba bo pe na ma ka play jogi long ba discipline ta ni ru ni haban long ki ba discipline amen Amen. ki play ki discipline ha ma jong play ya ane tho e pi u play wa dam por ki jing dan kam ki jo pi Amen. la da ni ni yang por te u play ya le man o ni slam ka man da ni dan kam jing twai ba man ta play de ban hai te ka bum la ba no hre ra pi long special you try long discipline
ini nonton kan no jinya pe chinyang khmat habani don lang kum ne ni bai don me ta jinya e iwe kata de ba shem sngew ha khmat jong de ma ba chi sho ka te jong ble ko ong kum no ka da ka ba buram bat ka jing tien buram ka mo ki bre ki ba sngew ngo ki ta ni jing tien buram yo ble pan thok I jing thok bar rum te pre sho amen kira buram ni ka jaka ba pentang ru ka ba mo ba habani kiu hang ni haban long ki ba khoi ki jing ko ki ka ba ni ka de ka jaka ka pentang ka tin buram ni ka petang ni ki ba khoi ki ba long ki ba pentang amen na ka pentang ki ba la juyen ban long term na ka pentang ki ba ai ka tin ka jong ble na ka pentang ki ba ya lam ya ka praise worship ka ba ni haban sung tho hai ka ni haban ye ka jaka ka pentang ka ba mo da ka ba ni sngew ngo pa la ble ni long ki ba pentang ba om tang na ba jo ni piru ki ba pa yo ka la dan yang ra pilan nang no pa pentang ya la de ka ba mo kan sampai ke por ble yo penen kam ya ki ba ni de ban long ki bre ki ba pentang ki ba chep ting yo tra ki bre ki ba long pentang ya la de ki ba chep ting ha ban thok I jing thok ba kin om no da le le amen banyak bishni banyak ni spark ni thau hapre shi para pat kunta ta kam kin jon pa ban trans ni you know ban bishni you know ban prakas ni you know ban harais ni you know kam kin don pe ya kam sin jo ji shapte kin om no da le em ba kin le e bas ni no bale nama ba ka tin jo ble ko ong bat da ka jing tin buram ni haban tin buram ni tram de bat tin suat nama bale ong tin buram kamu ni bating dah kamu buram unde bating yung kusut kinyo udah ni bating buram ba blaze ni ubade hak ban yo ka jing shakri na ni kata ba khot ka basmur namar kata ni de ban long ki ba shepting ha ki e par khot bat ni le ya ka man ka jong uble khat ba kun ka man ka jong uble ban khwa ban ong ye pi ka jing ka khu kalawan ru pa ha jing em ka jong pi ba ka jing pang ru kalam la ban bat slam ha ka jing em ka jong pi han re pin yo hi ka jing kwat ka jing kha ka ya ka ba biang man te jingkai balun ko ngora shpi ne nge kio ba te jingku te to ngi ai mo ka te ke jong ble ablai be chunga wa ben ai mo ye ble pa chu ba ha ding ne mar me no ha be go pa be nga shim te ngi ko ni ti ke jong me pa ro atrai tra me bori ki atrai tra hawa ki sngew mo atrai tra ki nam sngew mo ka ben si pro ra ka do no ra ka jing mo ra atrai tra ka ki kap atrai tra ki sngew mo ai ko pa be isna mara fur khu no atrai ka pa lang jong me pa ro atrai tra ka jing ko khu lai ka jong me ko pa be chunga chim ti ki for khu ki jing ya pa ro ra sa boti something Iba ko ki jo me jisu ba na nazar ba matwai ko pa matrai na banta atrai na kini iba pang iba shi to matrai na man ai no ki jing ko jing ki atrai na khat ba me la kula atrai na shakri ka jo me atrai na me la kula atrai na ba ki dai iba flo ben ko ngo ye ka e ka ba pa ban tren la ba ka tin ka jo me hi ken ko pa me chunga me la kula atrai na ba men ai ka jing ko jing ki ka pura atrai na mar ka ta atrai na ngala pa no atrai ka ka ikter ka jo me atrai na ki ki shisindan atrai na haba kila gongo atrai kra kin yo ya ka jingkot ka jingkhia atrai kra sno pa ka jingwai ka shakri ka jome yo me ka buram pan pratam ko ka jome jisu banana sura hallelujah amen but amen tani ro Israel